ngã cơn màu ya ki to ki pot ki ba mình xóa ki ba ngã yo ban đơn lang bát pi có ít trong nam la ban glen ya ki to ki pot ki sngi ki ba ngã yo ban đơn lang bát pi ha ba na ngã pi don sát ngay cả mình sim trong cả no cả ngao khu slide nam la ban glen ya pi có ít na maria nga pi la pen shopping na du ki to ki por ki ba mình xóa nga trang ya pi ba pin song ha cả mình sim trong ba ya pi nga cơn mau na nga ki ma ki chao ham sim trong pi wan song ma pi na du ki to ki pot ngam la ban kren ha du ki ne ki si pi ya nga tang war we ngan pe chu sha e ha ba klem ma pi ko i